Paralok mo, kane ka receipt. Namar ta ki dohkha, peit kane ka pung kaba pung heh mo. Pung heh 202 kilo. Bad kane ka pung rit ka poi haduh 120 kilo, bad nangta ki half prize hangne kin poi 18 kilo mo. 18 kilo ta ki prize mo, ne 18 prize ne 18 kilo mo ne. Te ka mut ka jingtheh dohkha hangne ka la poi haduh ka 3 kwintal tam mo. 3 kwintal tam. 3 kwintal 20. Haduh 3 kwintal shiteng la theh dohkha hangne hapoh Jashar. Mynta ka sngi ka 23 tarik. Ba jingkhwai ka dei hapoh ha ka 2 tarik mynta u bnai ban wan. Ka mut yn buh jaka lypa naduh ka 1 tarik hangne hapoh Jashar. Sa u ïa. Pung ba kano ne? Pung ba wei, pung ba ar ne dei. Pung ba ar. Ki dohkha ha Jashar ban khwai ha ka sngi Saitjaiñ ha ka 2 tarik. Ta, tanya. 2 tarik bnai May, bnai ba. Bnai. Ki dohkha Jashar. Ata dohkha mynta ka sngi hangne ha Jashar kaba. Kane dei pung heh mo kane. Kane dei pung heh, peit paralok dohkha, peit ki half prize ma kine dei. Ïa ki half prize, te half prize. Ki dohkha la theh dohkha mynta ka sngi hangne hapoh Jashar. Ban khwai ha ka 2 tarik ha u bnai May. Mynta 2026, peit ki dohkha. Peit ka pung mo peit. Jaka bit tenat ba. To pynjdiang. Kine dei pung half prize, half prize dei. Pung heh. Dohkha ha Jashar theh mynta ka sngi 23 tarik April. Bad pynkhwai ha ka 2 tarik ha u bnai May. Ka mut sa shi taïew. Pynjin pynkhwai. Kwah. Ta. Ama ne ne kwah dei. Rah te dei. Ap, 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 pynjin te dei. Marah tum te kwah. Ta. Ta. Banyak. Khan ni dok ba. Ta. Kane ka dei pung wei, pung ba ar ne. Pung heh. Kine dohkha dei pung heh mo kine ro. Dei pung heh. U jubang te le. Te ne. Te jubang ba dohkha. Apa jajai te le? Jajai te. Ni em step de. Te jubang ba dohkha. Kine ruh dei pung wei mo, pung heh mo kine. Ka ba pan bos ya. Han dohkha wa. Sumber ka dor sa. Eh, wan tu wei. Pung ba ne. Pung heh. Han dohkha le. Ne pas prize. Prize. Ka bai ka ba te bu ar. To, theh na sngewthuh. La ïehun wai dohkha hangne hapoh Jashar. Ban pynkhwai ha ka 2 tarik bnai May. La theh dohkha mynta ka sngi ka 23 tarik bnai April. Te ka mut sa shi taïew tam pynkynduh ha kane ka jaka. Ban pynkhwai sa ïa share ïa kine ki dohkha peit. Oh, ne ka prize. Te re ka prize. Ne ka prize jingwan ne kyndong ne. Ata. Oh, ihun ma dohkha. Ihun ma dohkha. Ha pung heh yn theh beit 2 kwintal, bad ha pung rit yn theh 1 kwintal. Mut long 3 kwintal. Lada ka tam ruh yn sa tam khyndiat khyndiat. Khlaiñ ma dohkha. Masa total te ha. Pait beit, pait beit ïa re. Ki man sobang khwai khaski bro, khaski. Oh, green sir. Te jubang mar. Te ne. Nga tu chok tarian ne step 500 tyngka ïa re. Tang dei biang ka pung heh mo kine. To ka prize, to ka prize, ka prize, ka prize, ka prize. Ka prize. Sdang mynta dohkha sa hangne ka pung rit. Bad kane ka pung bawei, hangne hapoh Jasiar mo. Peit. Hai te bla tawa, bla tawa kha re. Teng biang. Peit kine dohkha kane hangne hapoh pung rit mo. Peit kane pung bawei kane. Peit hangne ruh don hi ka prize ruh. Ong re. Te. Hangne pung bawei mo. Ban shai beit ïa phi para wan mynta kine ki jingpynshai kha bam hangne hapoh Jasiar ban ong ka 2 tarik ha u bnai May, ban la thad u kham ta ka sngi ka 23 tarik April. Sa shi taïew pynkynduh ïa kine dohkha. Thep na plang sa chupat ap ya wi wa ya. Kan doh da ken. Khaplun. Ne ne. Chu i try khaplun tiri best ba. Ki nongsakhi namar ka jingthet dohkha hangne hapoh Jasiar, peit ma para wan, peit kitu ma. Ki dohkha kin dei beng ha kane ka pung kaba wei. Kane pung rit. Baheh, baheh. Oh, ti la de. Ti. Baheh, baheh. Dei bana, bana. Khoi sngeri ong. Khoi sngeri. To ne trai chnong ju de. Trai chnong ha. Trai chnong. Trai chnong peit. Para wan kine ki pung hangne hapoh Jasiar. Kim ju ai khoi sngi. Te wan beit para wan hangne ki kharim ki bun bha. Namar jong phi para wan. Ha kane ka pung kaba ar. Ba kim ju ruh hangne ka pung ba wei. Te ngi la ïoh jingtip na u trai chnong uba sah ba hangne hi hajan pung. To dei pynshai ïa ngi ba na ka liang u trai pung um ju ai khoi sngi. Um ju ai khwai bam sngi, namar ïa kino kino ki paralok la wan kiba sngewbha ban khwai. Te ki dohkha rim hangne ki bun bha. Naduh ka pung nyngkong bad haduh ka pung kaba ar. Te para wan sa peit bha kine ki dohkha, haei ka don ka first prize, ka second prize na jong phi. Ki prize hangne kiba best bha na jong phi, 500 pynïoh ki 50 hajar ar tylli. Bad ki prize hangne u last consolation hangne pynïoh haduh 3000. U dei special prize namar jong phi. Mana ju re mene dei. Biang ju re ne. To pynji ka prize tok tok den. Prize u bon. Oh, oh, ne. Oi, ka Amerika, ka Amerika. Ka Amerika te. Amerika. Ka Amerika. Klan. To. Oh, ne kaba leh ka prize. To. Ani ka prize kaba leh. Ki man ere hini ring sa jaw dud bait. Ka pung ruh itynnad. Wan para wan. Lada phi wan hangne jong ka khwai hapoh Jasiar. Phi lah ban lait nangba ki mawkyrwat, phi lah nangba ka mawkyrwat na ka sakwang. Bad phin kynduh beit ïa kane ka pung ka don harud surok. Lada phi wan na thaiñ Rangblang, phi lait nangba ka Mawthaprah. Phin kynduh beit ïa kane ka Jasiar, phi lah tip ban lait sha mawkyrwat.